Pani puri, khushbu, badbu. Yes, te nga nang tang kita ban kren Hindi. Hello paralok baroh. Kumno phi ïalam? Mynta ka sngi ngin ïa peit noh ka jingrwai, jingrwai jadu ja, jingrwai Hindi. Shukran kai, shukran kai. Tangba hooid, kane ka jingrwai ruh ka kyrteng ka jingrwai jadu. Te kane ka jingrwai jong i kong Jessie Lyngdoh. Jessie Lyngdoh mynta la pynmih biang sa kawei ka jingrwai kaba kham pher, kaba lah ban long national mo, international ruh namar balei. La rwai mynta ka jingrwai Hindi ruh bad ka English ruh. Ha kane ka jingrwai la ïashim bynta lang bad kine ba la paw ha kum u bad boy, u Danny Lyngdoh mo, nangta bad u Amunik, u Amunik ruh. Baroh arngut mynta ki la ïatriem bha. Mynta Jessie ruh la pynmih jingrwai biang. Da dep kato ka Murda, mynta la pynmih sa ka jadu. Ki kyntien kiba pher ba pher mo, kyrteng jingrwai ruh kaba la mih sngi. Te mynne lei, namar ba balei, i dei i briew ba triem, i briew ba nang ban shna ban khring i briew. Dei ne em? Te hooid te mynta ngin ïa peit noh ka jingrwai jadu. Te ngin ym kwah ban pynslem. Ïa ngin ïa peit noh. Te la ready em baroh? Ïa ngin ïa peit jadu noh. Jadu. Te dei jadu nga trai. Ani pusi. Miau miau. Ooh. I get so addicted. If I knew this love existed, I would not have wasted. Ap ap. Ka subang bha kato ka intro mo, ka rukom wan jong ka jingrwai ruh ka long shuwa. Jadu. Sa kumban ïoh jadu ta. Te wan sa ka beat puk te puk, mih sa i Jessie bad i Skuin. Uff. Tip top. Continue, continue. Every time I see you, I miss चलो मैं पीछे पीछे तेरे, baby, call me a trailer. गिरो मैं नीचे नीचे, got me falling for ya. जादू नहीं तो ये क्या? Oh, doh blang. Doh blang. Oh my God! Why did you keep me under a spell? No, 'cause I cannot control this fever. Did you keep me under a spell? No, 'cause I cannot control this fever. Ayusha, jadu. Ayusha, jadu. Doh blang. Oh, ki nongshad. Oh, ka jingtem, subang ah. Nga la klet ban ong ba kine ki nongtem, ba tem, ba shna ka beat da ki Loud Lads. Ha kato ka jingrwai Murda ruh bad mynta ruh. Oh, oh, wow, my good, my good. Oh, khawa singkai. Triem ha ba. Oh, मैं तेरा पानी, baby, तू है मेरे Clyde। चलो मेरे साथ, I'ma take you for a ride. तेरे नशे में मैं हो गया पागल। Left, right, left, baby, दिल करे कदम तल। दिल करे कदम तल। DJ वाले बाबू भी नाचे तेरे कदम पर। रहेगी याद आज कल अगले जन्म तक। Baby, you're so hot, जैसा हुआ तुझे fever। Fever. Get so twisted if you ever leave me, turn to liquid. I feel so committed every time I see you. I'm Peit sa ka skin jong Jessie. Kaba khuid bha, kaba phew. Long kumto, ka long kum kato ka skin snieh doh jong mynta kum surok, mynta dei, Shillong sha Nongstoiñ mo, la smooth bha, la best bha mo. Long kumto ka skin Jessie ruh skuin bha. हर घड़ी मैं सोचूं क्यों तेरे बारे में। कह दे मुझे ये राज़ इशारों से। क्योंकि तू बंदी अलग सी है, सबसे तू सबसे अलग सी है। Why did you keep me under a spell? No, 'cause I cannot control. Let's go, let's go, Jessie. Oh. Did you keep me under a spell? No, 'cause I cannot control this fever. दिल पे रखूंगा, दिल पे बस हाँ तू कह दे, रखूंगा दिल पे। दिल से कहा है, दिल से कुछ तो मांगे, I'll catch you in a minute. Ora shap ngai te. Oh, apa nama shot itu? Oh, jitu ba ka jingtem. Ni nga la ïa bit ïa kine ki nongshad. Ka mariang ka mata. Oh, pussy. Black pussy. Black cat, black cat. Utei dei u Loud Lads. Oh, Loud Lads ngi pynibur ah. Oh, tough tu bai. Jadu. Hey, you. Ah, Puri. Doh blang. State of Mind Productions. Ai, ki State of Mind Productions te kiba triem shisha phi ha ki kam ring video nga ïohi. Bun ma ki jingrwai ki la pynmih, ki la pynring mo jingrwai, kiba best ba best ki pyndep kine ki State of Mind Production. Jadu, nga la ïoh jadu. Nga la ïoh jadu. Nga la ïoh jadu peit ïa kato ka jingrwai. Haba nga khabrip nga ïohi jadu. Doh blang. Ngan da shu kumno. So best bha ka jingrwai. Ni. Te hooid paralok, phi la ïoh jadu ne em? Ïoh jadu ne em sngap ka jingrwai? Ni ki jingtem ruh kiba long bait kiba pynlong. Kitu ba long ting ting ting, ki long kum kynja Egyptian. Phi la tip ïa ki jingrwai Egyptian ma. Kitu ki nongshad ruh ki riam kumba riam Egyptian ei ma. Te kitu ki jingtem ka long kum kitu ki jingtem ba pynshoh ïa u briew kan, pyn-hypnotize, pynïoh jadu. Hooid, ka dei, ka dei. Kumba pynïoh jadu, pynïoh jadu. Kato ka jingrwai kan sa pynïoh jadu ïa phi. Lada phi sngap shi sngap, nga sngap tang shisien ruh jan ïoh jadu. Ni ngam tip shuh ka jadu ïa u kane, nga la ïa bit sa ka jingrwai, ka jingtem kaba sngewbang, tangba ngam sngewthuh Hindi pat, nga sngewthuh thora thora, nga sngewthuh thora thora. Mera zindagi thora, khushbu biryani, chicken biryani, bahut acha, pani puri, khushbu, badbu. Yes, te nga nang tang kita ban kren Hindi. Stop it. Get some help. Nga nang tang kumta. Ngam nang shuh, ngam sngewthuh shuh da kumei kumei mo. Bad nga sngewthuh bad koi hi mil gaya. Koi hi mil gaya. Kuch nahi. Te hooid nga sngewthuh tang kumta te sa hikai Hindi lang ïa nga. Te Jessie Lyngdoh kato jingrwai nga tharai ka dei shipang jingrwai, shu ong nga mo. Ngan shu guess, ngam sngewthuh re. Nga tharai dei shipang itu i actress ba phong balei balei ma, doh blang. Te itu nga tharai dei jadu ma, i pynïoh jadu ïa phi. Dei na pynïoh jadu kan itu ïa phi, pynïoh jadu namar i bhabriew palat. Te kumta hi mo. Te ha, te nga la best palat to jingrwai. Thap kti, thap kti bro. Oh. Ki jingshad ruh kiba sngewtynnat, ki nongshad ruh ani kiba triem bha. Ba triem bha ki nongshad ruh. Te harmonic ka rap jong u ruh kaba tip top, flow bad fuk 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 fuk. Ki kyntien ruh ba sngewtynnat, ba nang bha, bad bhoi ruh ani. Ki triem ruh ani, ngam shong. Best palat to jingrwai. Kine em ki dei ïa team lang, kine lain gut em, bad bhoi Jessie harmonic ani best shisha phi. Tip top bha. Three Musketeers, ïa na. Phi ïa sngewbang em to jingrwai? Nga tharai baroh phi ïa sngewbang ruh. Te nga tharai kato jingrwai ka lah ban poi sha baroh kawei ka ri India. Sha ruh shane sha Bangalore ma, mynta nga don sha Bangalore. Te nga tharai shane ruh kan sa poi. Te ki briew kan sa pyni ki briew shane ma, ong peit peit jingrwai jadu, phin sa ong wow. Te nga tharai kan sa poi shane ruh, te don bok mo ba kan tip lut baroh ka India mo. Te sngewtynnat mo ban i ki Khasi jong ngi ki la poi lut baroh kawei India mo. India, Pakistan, zindabad Pakistan. Oh, ym dei ra, ym dei ra, nga dei nong India. India, Jai Hind. Hooid. Te, hooid, te, hooid, te, hooid, te, hooid, te, hooid, ngam nang shuh ban ong aïu. Best palat ka video kato ka Vivanta Hotel ruh. Nga kwah leit noh hangto five star hotel, tangba nga i ha ki news pat dap lut ra. Te hooid, te mynta ngin ïa pynkut noh kane ka jingrwai. Shu kwah ong ïa sa shisien, great work, great work, hard work shisha. Kine baroh la ïatrei shitom ha. Ki la lah ban pynlong ka music video kaba da itynnad, kaba da i tough shisha mo. Kaba i tough shisha. Te Jessie ruh, Jessie, man ka por ym ju disappoint ïa ngi. Pynmih beit ki jingrwai kiba thias ba thias, kiba long beit ym sngewthuh ra nga ruh teng teng. Tangba ym lei lei namar ba dei i Jessie. I love Jessie. Te shipang Murda mynta Jadu, ngam tip sa ki jingrwai ki ban wan kin kyrteng kumno ruh, tangba ym ju lei lei, ngin ïa sngap beit. Te tang kumta ngin ïa pynkut noh, ngin sa ïa shem pat ha kawei ka video. Khublei paralok, ïa like, ïa subscribe, hooid. Sha kwah synriah. Ïa like, ïa subscribe ïa kane ka channel jong nga khamtam. Jong Jessie te ne pat, jong Jessie la bun palat subscribers. Ïa shi kynkai em subscribe lang. Subscribe lang, jong Bad Boy ruh u don channel, u Amunik ruh u don channel, bad Jessie ruh hait. Te baroh kito kiba shim bynta ki itynnad ruh. Nangta sa u Miaw, u Miaw kito ki Miaw ba don ha ka video ruh kiba da style shisha, ngam tip ki ïoh Miaw na ei kum utu u Miaw. Miaw ba ïong, Miaw ba lieh nga i. Tang Miaw ba lieh ne don, tang Miaw ba ïong. Oh, jan nang trai Miaw ba ïong ba lieh hoi. Kiba bhabriew ba ki Miaw ruh ani kiba da long jadu shisha ki Miaw ruh. Nga peit ki khmat ki Miaw nga ïoh jadu. Te hoi ki Miaw ruh ngam tip ki ïoh na ei tang ba tip tap trim palat ban wad Miaw ruh. Shyrkhei. Te hoi khublei shibun. Bye bye Miaw Miaw.